Shubor Nagashlam Jong Nongsan Hima. Ki Paidbah ki Ïeng da Laiñ ban Leit Sngewlem yu Dr.Ricky Syngkon. Habaya kamet jong lawan ra she Ïeng sa Pohkseh Shillong. Gani ki Ïeng ki Paidbah ka dena do minstep mintagasngi ka arpawtrik rempang arajar arpuhin riu ban ai kublai khat do hashwa baki Ïeng hasem bat kinong yalam ka Voice of the People Party kin ra no hakapor shibaji no phaisngi shanong sder ka ba ushong usang. Lei baki Paidbah ki bakwa ban ai kublai khat do ya kamet ujong Dr.Ricky Syngkon ki Ïeng Laiñ hadu ban napoi hasurak. Kumban shupan kan mau Dr.Ricky Syngkon Ulakhlat hadian ke Jingkhlad haba ule kai futsal hamauyong bat lawan ra Syed Gordon Robert Hospital Shillong ke belajar hajan miet jong khat khnai tarik mentau benai.